Hari ni ke sengi ke bementang kuat ban keren sepang ke ke subjek. Bat kata kalong ke jingpang Monday. Ke jingpang Monday, fila ju sengawi ke jingpang Monday la ni ke Monday sickness. Hoi ngi ju i ba dei banga keren penrem la ni nga keren ben. Ya ki breu ki jongi hindrai nga ju i bat ngala ju yo snow na ke por la ju mat ru ya kata na ke por. Bagadi kata habangi trai kambon sien ngim ken kordor ya ke kam. Ngi snow bet ban trai tang ban yo pisah. Ni ngi trai tang ban shu yo jing trai. Rebon sin na bang yo ke jing trai pat ngim ken kordor ya kata ka jing trai namar ka dei ke jing kerku ke jang oblai. Bon ki briu kim dan jing trai. Henry onda kila yo jing trai. Ki kim ken snap ya kata ke jing trai. Ki trai kat baki mon ki le baki kat baki mon. Pat kam tam nga keren nga ke sngi. Na ka menta ki jaj ban riu ke jongi. Ngai men sim ya pi nga sngo kadon ke jingte ayure kadon ke jingkum ayure ke jat men riu ke jongi ya ka bangi dei ban duai bau traun ai ke jing pelat kadon ke jing jai tu ka ba ubaman uanra ban te ban kum ya ki briu ki jongi nin ko ngai ha ka ba dei bat ke jing trai pin peit li ki ba bon ki ba ya trai mistri na ki ba trai ki kam ki ba per ha ka sngi nin kong le ke sngi ka bagi ju jai tu ba ban wan trai klem da ken kat no anduk nong ha ka shibnai la dau breu la dau kenjing sha pini i kan ni bau num pep ya ka jing trai henry namar ba klem dan jing ken ngi sngob la pep shi sngi kam lele henry la pep man la ka mande ha ka shibnai ka don southly kita yo ka bomut southly ki sngi la da dei tang sam spa shi sngi ru ha ka shibnai arajar la du ai ka pisah pila ju ken em mdei na kata kani ke jing pep bon CNM ka pendom yiki malik ka pendom yiki try gi ba aikam but mdei tang kata ngi don't excuses but kom ba ong ka tin hindi bahana la you make excuses but ba ngahap le chata don football don ke don ka fit don kani ka tai bon sin bon ba shie pep trai ba nga sngo kani ka de ke jing te ke jong bamman ngi habanya duai ya kani mentang ngi ong ba ngi ngin trai hi Henry ke jingkeli ke long hatu ngila ban trai. Ladang idang don ye kene ke jing syak te. Ladang idang don kene ke jing syak khom. Ke jing syak khom ka ba penjai to ingi ke jing syak khom sakawai pa kalong hakadi. Ngepej ke jai ben riu ke jongi menta. Ubriu la dau dap tang sau pusan ne tang kilai po snem ru. I kum bula temen ba. I kum bau la diu pa ye. Balai. Ka dau kalong ke jing di kiat. Ngasngo ba ka nir ngi hab ban duai. Ngam tu sngi nga skusi do kata tayar wai jing rwai idri tang bam long shu pat wat tang ban yang ru mla yang shu la ya kran ba kasi bat kasang rwai jing idri telada ki samla jungi ki idri hinrei ka kiat kala dapte yaki udrox la dapte yaki mano ban i chu etakari tang musyurwai jing idri ladang imla ban yang shishana ban takari hatu la ban long ladang imla ban trei ladang imla ban long kita ka jing shai ladang imla ban long kata kamlu na ka banta ni ka perthai mano pat ban long jing shai ngi mano ban long pat kata kamlu na banta ni ka jat ban riu ka jongi ngi ting be yano ngi ting yano henrei ladang ngim syap ting nang kong yu blai ka bamut hi ngila syarem ngila syak job ada yang tangi haban syap ting yu try ngi haban duai bagani ka mensim ji syap ting yau blai kan wan ha ka doknut ka jongi bon sin ngim syap ting ino ngi le kla kat baya kenduk ngi keren kla ngi keren tof what you blai ru ngi keren tof mdan ji syap ting shu what you blai ru henrei ngi da duai mangada kwa bo blai un penrit ya ka doknut ka jongi bangin long ki be syap ting nang kong yu blai baladangi long ki be syap ting yu blai ki breu ki bomut ban tmus niu ni ka jela ka jongi kin syap ting ni ka jela ka jongi ka Bible ki thu ingi ba ki Israel namar bo blai ulong ha ka liang ka jong ki kinong shu na ba ki sngowi ka kerteng Israel kila syap ting nado ka por mendai pindapet kapor jong Jericho kapor jong Rahab kila semua syap ting lupa ki Midian kila semua syap ting lupa haba ki sngowi yo blai jong Israel ki Filistia kila yo sngowi ka kerteng ka jong blai ki Israel kila syap ting lupa ki babon ki syap ting haba ki sngowi yo blai jong Israel henrei wei we syap ting ya ka kerteng u Jisu ladangi ki ba atip ngim syap ting kumno kita ki bampat tip kin syap ting yu tra deng tang kwa ban kren da ka mensim ki jing su khia ka ni ka sngi la pi kwa ba ka jat men riu kan ya chaprang la pi kwa ka jat men riu kan long ka jat men riu ka ban ne la dengi kwa ba ka long ka jat men riu ka ba pho ka ba pheng
kabadap kababiang. Shisha utrai ula ai ngi kabai seng kababiang na dong sedong. Langi peit kamar kendo biang lut na dong sedong. Langi peit ka sun beneng ka biang na dong sedong. Langi peit kita gi mariang ka jinglong baro ka jing internet jengka ka biang lut na dong sedong. Wadu do ka sorkar India ro ka ong ba kani ka dei ka ta ka tourist destination ka future. Lani kata ka tourist destination ka best tam ha ka ri India bar ka wei. Boleh ula ai lut ngi na dong sedong. Rangi pat ngim kan snap ya ka bakum kata. Dei ta ka Bible ka ong. Bangin salong kita kinong tong bat kita kinong thok ding jong nore. Ladang imbu yu try neng kong, ladang ngim ship ting yu try, ladang ngim shakri, shisha yu try dekat donut baro. Kini ki jing ai ki jong blay baro kalong leno na kamenta jongi. Tadeng ta ladang ngi yo ya ka jing plai lut ka shisha no baman. Ladang yam khamat jong blay. Ka tien ka jong blay ka ong. Jeremiah lai pulai ka khot ka balai kong, ladang ngi khot ka pat ka kerteng ka jong try ongan snow ya pi. Bangan penifi kita gi ki bakrau kita gi ya ga pipim tip kamun ublay un pen isha sho ya gi ki bakrau ya ga ula bo lupa ka ni kari ga jongi badeng ta ki bru ki pet ni kari ga jongi ki jaudot namar bala biang lut na dong sedong rangi bun sin ngim khen snap namar le se bangi la yo ublay ula ai ngi ka baiseng ga biang kumba pet ka sarkar India kala ai kum ki kalisau alom ka baiseng ka ba kesorkar India kal ai hang ni haga jela ga jongi henry metang apek kalisau gila nang ja ngamtip ja yu ngamtip ya gata henry jing syal kala dei men nang roi ban nang penroi henry ngai wat haki kalat ke jongi bleu la ai ga dam ka biang ga leska dam la ai ga biang dodong sedong ki ki biang ki wa ki biang henry mentaru i kum badap ram i kum saram ke bon jing ke bon ke jing le ngamtip ngasngau bok suit le pelat yangi ban ngi haban duai nadu ki bahe Kaktiin ke jomblay ki yatho ingi ba usim habau duai. Hoi ba kitaru ki ba hakatagari ki duai. Mo la de pei Jehoshaphat la de pei ba bon ki sim ki duai. Ngi ba ublay wan ra ya ga jing pelat. Wat ki breu ki bam ngetro kita ki nong song snong jong kan nende be. Haba u Jonah ulet ban yalap ban ong ba. La pim kala ga mod ublay shisha un pen jat no e ga ne snong ga jong pi haba ki kila kala ga mod wat ka ta snong ga bam pat tip yu blay haba kila nget yu ne ublay ya ga ba u Jonah u yalap makiru kila lat na ka ta ga jing penjat. Tanga nget ngili bal atip lupa te. Ngili ki bal nget lupa te kat no tambu try le na ka menta jongi. Tadeng tanga nget bagani ke jela ga jing ublay la bo bahkan longkom ka role model na kabenta ki jela baro jong kari India ban nganget utrai udan ya ka kamba ban le na kabenta ka jing im ka jongi utrai udan ban le ka kam ka bakrau ka phala mangada dwai bo unemen sim smart unwan unemen sim ban shakri utrai ningkong ban shakri utrai ban itu utrai kani haba ka wan ha ubreu ka wan kata ka jing lai lot badeng tang nganget belada pi yo si shai utrai kata ka monday sickness kanom dan kata ka jing kwa pep trai kanom dan fin trai na do ka donot Malba pitray, pinum tray taman yo belan ne ban yo ya kata ka tulop ben ray pitray kumba ka day ka kam ka jong blay ngalaju yalap na ka por si ka por tray ka no kam kumba ka kam ka jong blay wat kemilen ti ba ki brio oi ki seo ya pi hen ray kemilen ti ba blay un seo ya pi mdei tang tu kontrak un seo ya pi hen ray ai ba blay un seo ya kata ka jing tray ka jong pi ba pitip lada pitray si sha ngasngo kumba ngaru Lada don ki brio ki ba smart ban tre. Lada don ki brio ki ba mkenya kata ka jing tre. Kawan kata ko mensim jing sungu it. Pade heng ta nalor kata ka tulop ka ba mol di ban yo la nang ai extra shu. Bagalong kum ju lada pp tre ha kata ka dor. Ba bleu pe ya pm usiam ka jing sungu ba. Unai palat ban ya kata ka tulop ka ba pp yo. Un kerkhu ya fi palat ban ya kata ka ba filak ban mudor. Padeng ta kejela ke jongi kanam nakam ya noino hang ni jela jongi ki brio ke start ki bon ki ba start aga kot ni ki ba start aga ta ke jingnang jingtip ke jongi ki ba start aga jingtem ke jingput ha ke creativity ha ki ba bon ke blay la ai ke sap ka talent do kata petang ki nong tem rekat no ki nong tem ki ba mi nang ni ki ba bon palat henrai ngi sakut sa haju namar ba belai bangi ngi bu yu try shadien ba ngada ngai bo try un ai ngi ka bor un ai ngi ta ke jing peslek gini ki bor jing te jing kom baro ki bawan bante ban ko mingi kita borok kin dalat no ngasngo ngi hab ban duai ngasngo na do ki bahe mdei tambang ngin duai nam ta ki bahe andrei wat ki bahe ki badan ki offices ki badan ka kerdan ki bahalor ki balong ki nong sensyar piru pi hab ban duai bat pini i ya kata ka jing pelat shapting you try lada pim shapting you try ka jing im ka jong pi ka long len ai ka jing im ka jong pi ka su sap ai kum to bat ka bakut kan poi ba chaka jing jot
Dan kelinti ko makabet yu breu henrei ka bakut kalam sya kata ka jingyap ong ketin ke jong blai. Wanam yai da ke jingmut ke jong fi, wanam yai da ka donut ke jong fi, wanam yai da kata ke jing perkat ke jong fi. Re yai da ke tin ke jong blai. Namar ke jingmut jong fi ke jingmut jong blai kim ya dai. Yai kat kum ke jingmut jong blai ka balong ke tin ke jong o. Yai kat kum kelinti ke jong o ka balong ke tin ke jong o. Tengah ngai bu trai un ker khu ye fi ke ne ke sngi. Ngai bu trai un ai fi ka bor fi nyo ke jing pelai. Shim khia ke jing trai. Bar ngai utrai un ai fi ya ke jing kerku palat ban ya ke fila ban mudor. Ublain kerku ya fila da kalong kum tangim dan kam kinong train na bar. Tadai tangin ya dua you men sim le sting. You men sim jai to. You men sim bon ra ya ke ka jing jot. Ya ke jing di, ya ke bor ya ke jing le baro. Ngin duai. Bau try un ai hangi ya ke jing lai loi. Ngin ya duai. Nado ki seng bahalang kinong yalam. Duai chau try. Fini i ka jing le kam dei ke jong fi. Ka jingele ka de ke jong try. Fini i ba ka thma kam de ke jong phi. Ka thma ka de ke jong try. The battle belongs to the Lord. But they blay ban yele kata. Nga iet ki seng bahlang, nga iet ki nong yalam ki jongi, nga iet ya ki politicians ki jongi, nga iet lo di ki breu baro. Ngada snguk hiang ngada dwai nam ta jong phi man lagas ngi. Ban ngada nget. Bo try unang kerku ye fi. Befinang yat na ka bor ka bor. U blay unang ai fi ka jing start unang ai ka jing shempang. Ba ngi baro ki bedan lang haki kerdan bo per. Bangin ya trade da kamen sim jo ke jing graham. Bangin ya trade da kamen sim ke jing it nen kong yo blay. Bat ka baar ka long ke men sim ka bangi it ya ke ne ri. Trying ko kui fi kublay shibon. Ngai kwa ban duai ke ne ka por. Na ka banta jong fi. Haga gerteng ka ban bor tam ka jong Jisu. Ngada hukum ne men sim bate ba kom yi breu ke jongi. O men sim jo ke jing di ikiat nen kong. Unda jot unda damno une men sim. Ngada keren try. Haga gerteng ka jong meu Jisu. Try nga susun ay ya gibreu ke jongi ko try haga kerta ka badang rit kila yo pang bat kila yap no namar ka jingdi ke jongki ya drugs ka jingdi ke jongki ka kiat ba namar ba kidi kilong kumba shorten depth kilong ko try ki ba lengkot ke jingmut perkat ni ki tlot akata ka bor perkat jugi ka bor met ke jongki de hang ta kimla ban trei ban kta kimla ban perkat de hang ta kawan ke jingduk kawan ke jingkerdo kawan ke jinghiran namar uni omen sim jingdum ubate halor kini ki breu ke jangi. Ngada dua ko train do ki ba he do ki ba penyahat yang negeri ke jangi. Man ai ki ka men sim jing shep tieng blai. Ya kata ka men sim jing riu blai. Ya kata ka jing long ko trai ka ba kan jaman sim ka ba shisha. Baro ko trai ki balom ki leader ki seng bahalang ki seng ba per. Trai oi na do ki nong trai ki ba per. Ha ki office ne hado ka kerdan ka baret do. Try ngada duai memen ai ka bor ki. Ai kata ka jing start ki. Ai kata ka jing smart ko try. Ai kata ka men sim ko konat ban train na do ka download. Ka men sim ka ba satar, ka men sim ka ba doyap ban train la dala yo ya kata ka kam. La dala yo ka no ka jing bak klik no ka jingkit klik. Ya ka no responsibility ka no ka assignment. Try kin train na do ka download ablay. Patrang ada ngai ko konrat ngini i bakani ka jat riu jangi ngini i ko try bakani ka ri ka jangi kan long ka ri ka ba teng shan ta ka buram ke jang me ka ba riu spa ka ba show ka ba pau namar kali ka ri ka jangi ka long kum ka ri ya ka ba kitin ke jame ka ong ka ba tuit ta ka dot bat ka ngap da shisha ka dei ka ri ka ba melakerku baro ki benta try ka day ka ba memela kerku ladang yem ken kerpang ladang yem ken kertang ladang yem nong ban nyokor ya ke jing ai ke jong me try nga tip men pendu no ikini ki aka baro but try kan salong ka por kan sawan ka ta ka por bangin long ta ginong tong ginong tong la ni kita ginong thok ding jong no try ka nginom sha bakong ta try yem kwa bakong katakan wan namarkan ha ki khon ke jongi kin long ki marao Trangim kwa ya kata. Ai bengin long kim rau ki jong metrai. Ngin syakri me daga jing lai loy. Nginam kwa ben long kim rau jong ki breu. Ngadwai ko trai me dai ni gari jong ka snam jong me ka tap ingi ko trai. Me penem me ka wai pui ka rempe yeng ko kanrat. Ha ka jing dai ha ka yeng ka sem. Ha ka jing dai syukurim ha ka jing dai ko trai paramarjan. Ha ka jing dai baro kanwan ka jing it blai ka jong me ko trai. Namar haba ka don ka jing it ka don ka jing karoi. Haba ka don ka jing it ka don ka spa ka po. Haba ka don ka jing it ka don ka jing teli ba try da shisha. Na kren ko kanat haga kerteng ka jameu Jisu. Na it ko try ki breu baro da ka jing it ka jameu try. Haga tengu Jisu ngadwai nga aingo amen ba amen. Utray nang kerku ye fi na ai bore fi. Pila ban fo ni pila ban ni wani kendo yang iru. Utray udan melek shibon ki kamba aga GMG. Kule shibon. Jisu kerku fi amen.